Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Blay pi baro kini kilong ki khubor bamta kasni. Halor kaman jingthung kam yakina sane grims ka HYC ka jingilam u president u ba Roy Cooper syndrome kilalit yakendu u MP ka Rajya Sabha u Dr. WR Kharlukhi banpan jingira banra yakani kamat syakatnat ka kot kakya na kabenta ban pentri kam no mardor ya ka jingkhen prapo Pon arpo hapren ki kentei berkishin rang ha ka jingthung kam yakinas ha kanai grims. Uba Roy uyathu ba kaseng ka kwa UMP ba unra yakati ka kam ha katnat namar ba kadai kaseng ba ka benta jong ka NDA ha Delhi. Ngi kwa ba unkit ika jingkit kli na kabenta ki pat ba ka jilla. Lada ka AIIMS kala ban pentri kam ya ka prapo la arpo kentei bat shinrang balai ka nei grims kam la ban pentri kam yakum katai ka policy. Uba Roy uyathu baka sengkala ailut ki kot kisla sha UMP bu unshim kya bha ya kini kimat khnang baka numkta yaki candidate hanay grims habaya day baka jingpendung kamnas. Uba syndrome ula pentip baka nay grims kala tho sha katnat ka kot kakya ha ga khandai turik ujeliu arhajar arpsau kentup banpan jingmenjur na katnat ban pentrai kam ya ka kendon prapo la arpo kenthe. Kinas shinrang jongka national importance kumka JIPMER ha kaba prapo person ki post jongki nursing kafama fema bala reserve di kidai ki kam bala bu kerpang. Ya kani kamal apen pau hadian baka negrims kala khot ban pendap ya ki jispa santli ki kam jongki nursing officer nrei katai ka jingpen na kam shamla batai benya kumno ka jingkhen ki nurse kenthai shaki shinrang banthung. Prapo la arpo ka jingkhen kenthai bat shinrang bar kiwi ki college sumaru kilale kumta nginshim ya ka ringkat bar ka center. Karkum ka jingethu jong u ka ne grims ka don ko ma sapho tli kitnan la ne ki jaka ba pher ha ka balabu yaki nursing officer batang lai tli na kini kitnan ki de ki word jong ki shinrang. Henry ka ministry vait ka shithi jong ka prat ring banai ba pra arhajar arpsau kala jubam. Bala ban ai jingmut ya ka ne grims bakan shim ya ka jingpen ben ya ki nong sumar ki ba prapo la ne arpo kenthe shinrang kumla shim da ka AIIMS New Delhi. Kani ka jing ai jingmut jong katnat kam kta tang ya ka jingpen ya jong ka ne grims nrei ka kta ru ya ka jing sngow jong ki nong pang ki ba wat jing yaram ha ka institute ula pen pau. Tu ka ka jing kreng ka jing phi pat u MP rasa sabah lo ka kimat ka jing wan jing ya kendu ka jong ya i MP jong ka Raja Sabha de ka de halor ki mat ki ba kum ka seng ila ya shim hakini kisni beladap play iya ka ba ka seng kala let po ni grims kani ka tayo beladap ban ra e kimat ki ba fair ban bu ka jing dawa kmat jong kani kmat jong kinong panya jong kani grims bat hadin ba nakalyang jong kani grims kila ay ngi ka jubab ka to ka singi ka ba ngila pelong ka jing ki hakmat office trekam jong director jong kani grims ngim sohun ya ki jubab ki ba nakalyang jong ka ni grims kala ay hangi ti kumbakalong hi kini kimat kibangi ngishim kimdi kimat kiba kibadai kimat tang jong kaseng HYC nangi ngishim bakini kini kimat kibakta ya ki kon samla jong kajai mendri kibakta ya kinong shong jong kajala hibro kowe bat kum kajala kum kinong shong jong kajala ngi donru ya kinong mi khmat ki jongi kibanlong kata kasur kaban kren na kapta jongi hangthi apo New Delhi lane kiban kren namta jongi bat kibor sorkar jong ka sorkar hang tia po Delhi ti menta nakalyang jong kaseng kini gisi ki beladap ngilapha ki city ki jongi show MP jong ka Lok Sabha na po ka Shillong parliamentary seat ngilapha ru ya ka city how MP ka Lok Sabha na po Tura seat bat ngilayo ru banya kendu menta kasing yo MP jong ka Raja Sabha ubami khmat ya kani ka jala ka jongi ngisuthu ru bomdei tang bo umi khmat ya ka jala ka jongi hre udei ru bawan nakaseng kabadon lang ha kaliang sensyar hang tiapo Delhi mau de benta ka NPP ka de si benta ru jong ka NDA tengi ka jingwan ka jongi menta ka singi kalong banya kren banya mirjingmut baru MP jong ka Raja Sabha baun kren ye kini kimat ki ba kaseng kalashim namar ba kumang ong ye UMP jongi wala UMP Raja Sabha umde bangi jit directly laning jit mangi ki pat ba andre de jit la jit ye uda kinong mi khmat ki ba upat ba ula pha ang te pu yung dor bar thawan ki jongi kamot indirectly ngidai mangi ki pat ba ki budget yu banlet banlong kata ka sur ka jongi hapo ka council of
ketika mau ke Council of Members ke badan hang te po Raja Sabha ti nakaliang jong kaseng ngila keren syapang gajing e ka ba ki khun samla ki jong i ki kendo khamtam e ka bai de bak tung kam tung jam hang te po Negrims pilai i ki jeng dawa ki bak seng galabu kata ka prapo la arpo persen ka bang yong baki de bantung ya ki nurse ki badi ki kentai bat arpo persen ki shenrang ngila pen i ki kot kisla hakmat jong MP jong Raja Sabha ba kumnu ka iem skala banle e kata ka policy banwanra e kata ka prapo la arpo persen kumnu ka jipma ka badi kata ka Institute of National Importance ka bakaong ka kala ban penteri kami kata ka policy ka ba prapo la arpo persen ndi tan kita ki babun ki weipat ki institute la ni kita kitna trikam jong sarkar India bakila ban rai ban shim ka rai bakin penteri kami kata ka prapo la 4% ngi persya ya ka jingkran jong jong director jong ka Negrims ha ka to ka sngi hadin ka to ka jingwan ka jong yang te ban ong ba omdon ka wi ka institute ru hapo India ka ba menteri kami ka prapo la 4% nangingi don ki kot kislay ka bangila ai ru hau MP jong ka Raja Sabha ban ngila pharu sya u minister jong ka health and family welfare jong ka sarkar India ban pen i baki wei ki institute jong ka sarkar India ki penteri kami kani ka prapo la 4% de ka belengo kalong batang Negrims omla ban penteri kami kani ka prapo la 4% nginget bakani ka jing bom trikam ka jing bom kwa jong director jong ka Negrims ban penteri kami kani ka prapo la 4% kadai namar bu kwa le si ban wanra khambun shu kita kinos shenrang hang te po Negrims kumbala ja kini kisnam ki bladam lada pipet ya ka recruitment haus nam arja khat khandai arja arfu life hinlam ba kibabun kibasya tungkum kita gina sang tepo Negrims kide education rang ngingim kwa kumengyong ngilapan pa da kabasay ba ngim kwa ba kani ka katren banwanra yakini kina senrang kanang bun wat hakani ka recruitment ka pementalan ni kini gisnam ke bansawan kumta ngilabu ka jeng dawa khmat jong ka Negrims ngilabu ka jeng dawa khmat jong ka union ministry jong ka health and family welfare ngilap kerpat ya ki MP ki jongi na du ki MP jong Lok Sabha bat ki MP jong Raja Sabha bakidi ban shim kya ya kam ngim kwa ba hakajaka ba maki kin shim ya ban shim ki ya ka jingki kli ban long kata ka sur nam ta jongi ngi gum ki seng balang la ni ki pa ba ngi ha ban mi shak ma ka jing sisa ka deiru ka kamram ka jongki ban kren ni kin ki jing ki bangi ngi kendu kun kinong syong snong jong kacala kam da de ka kamram jong iseng balang ban mi na kapor sya kapor kadi ka kamram ka jongki kadi ka responsibility ka jongki ban mi syakmat ti ka jingya kendu ka jongi mata kasi kadi kata ka we ban penso thu ban ai ki kot kisla bat ban kentu ban kerpat ru ya UMP jong Raja Sabha bu de ban shim kya bat na kalyang ka jongi ila asya yangi ila ai yangi ba ila ong yangi ba na kalyang ka jongi in shim kya ban let ye kendu ban tho ban let ye kendu ru wat ya u minister in charge jong ka health and family welfare ha bai de bikini ki mat ki bangi na kalian jong seng ilabu na ka menta ban dawa ya ka lat yo kam yo jam hapo nihu hapo Negrims ba kumjo ru bai de ba ka to ka prapo la 4% ka jing tung kam ikinas but ikinas ang te po Negrims ni